Ki samla Khristan na ki balang bapher bapher ki la ïasnoh kti lang ban pynmih ïa ka thup jingrwai na ka bynta ban ïarap ïa ka projek shna ïing baduk jong ka Ri Khasi Channel. Ïa kane ka thup jingrwai ba la ai kyrteng Ngan Rwai Ngan Ïaroh la pyllait paidbah ha ka sngi Palei jong ka taïew ba la dep da u Reverend Dr. J.F. Jyrwa ha ka jingïalang kaba la long ha Conference Hall jong ka KJP Synod Sepngi. U producer ka Ahava Production, u Bah Balarenbok Kharkamni, haba kren ha kane ka jingïalang, u la ong ba ki la shim ïa kane ka rai ban pynmih ïa kane ka thup jingrwai ban ïarap ïa ka Ri Khasi Channel hadien ba ki la ïohi ïa ki kam ba ka Ri Khasi Channel ka la leh man la u snem na ka bynta ki briew ki bym don ïing don sem. U Bah Kharkamni u la ïathuh ruh ba ki don palat 70 ngut ki nongrwai ba la ïashim bynta ha kane ka thup jingrwai. Ka jingsdang ka jong phi kane ka program ka la ktik ïa ka jingmut ka jong nga bad ïa ka jong ngi lang baroh ha kaba ngi sngewkwah ban leh ei ïa kine ki para mynsiem kiba kordor, ki para doh para snam ka jong ngi. Ta kaba ngi kyrshan ïa kane ka project ka jong phi. Ki long te ki samla, ki khun ka jong U Blei ki bym don ka spah ka phew, ki bym don ei kiwei pat ki lad ki lynti ban kyrshan ïa phi, hynrei lyngba kane ka sap kaba U Blei u la ai, ngin pyrshang ha la ki jong ki bor barit ki jong ngi namar ban leh ei ba long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kumba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Ei, ba la pynlong ïa ngi ban don ïa kane ka jingthmu, ma. Nyngkong eh ma nga lem katto katne ki paralok ba shim bynta ba ïa rwai, ba bun program bapher bapher, ngi don ïa ka jingangnud ban pyndonkam burom ïa U Blei lem ki sur jingrwai, ngi ju ïoh ban ïa don bynta ruh ha ka Khasi Channel. Hangne ba ki snem ki por ba la leit ha kaba dei ba kine ki program Christmas makeover ka jong ki, ha kaba dei ka jingleit ai ka jong ki ïing, sha ki shnong kiba pher bapher, sha ki mynsiem kiba pher bapher. Te lyngba kane ka jingïoh lad ka jong ngi ban ïa don bynta ha kane ka channel, khamtam ha kaba ai ki ïing sha ki para mynsiem kiba kordor, ka la ktik shibun ïa ka jingmut ka jong nga kumno ban leh ei na kano kano ka lad ban ïarap lem ïa kane ka channel kaba shim ïa kane ka jingkitkhlieh kaba khraw ban leh bha leh sbun na ka bynta kiba duk kiba rangli bad kiba la kut lad ha ka jingim ka jong ki. Kumta hadien ka jingpyrkhat ba janai ryngkat ka jingtwad jingmut lem na ki paralok ba shu rwai lang bad kiwei ki paralok nongrwai kiba nga ithuh, nga sdang ban lum ban lang ïa ki, nga sngewdei ban leh ei ban ïarap lem ïa ki, ïa kane ka channel lyngba ki sap kiba ngi don, kiba la ai ei da U Blei. Ba kata ka long ban pynmih da kane ka thup jingrwai. Kaba ka jingthmu nyngkong eh ka long ba ngin ïalap bad sakhi ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Shaphang ka jingïeit ba, bad ka jingkhraw ka jong u ban ïaroh ban pyndonkam burom ïa U Blei ba long nongthaw jong ngi. Bad kumjuh ruh ka jingthmu kaba lai ka long ban kyrshan lem ïa ki para mynsiem kiba kordor, kiba duk, kiba kyrduh lyngba ka Ri Khasi Channel. U Pastor Dr. J.F. Jyrwa haba kren ha shuwa ban pyllait ïa ka thup jingrwai u la ong ba ki jingrwai ki don la ka jong ka dur ban shakri ïa ki mynsiem ba kordor bad u pynpaw ka jingsngewkmen ba u Bah Balarenbok lyngba ka Ahava Production u la lum lang ïa ki nongrwai na ka bynta kane ka kam kaba radbah ban leh ei ei na ka bynta ki kup shiliang ki sem shiliang da ka jingïasnoh kti lang bad ka Ri Khasi Channel. U Pastor u la duwai kyrkhu kyrdoh ruh ba kane ka thup jingrwai kan ktah ïa ki mynsiem kiba kordor haba ki sngap bad peit ïa ka. Bad nga sngewtynnat ruh ban pyrkhat ïa ka jingthmu kumba nga la ong mynta. Bad da haba nga la ïoh ïa kane ka jingkhot sngewbha bad hoi don haba i wan ban ïakynduh ïa nga, la kdew ïa kata. Ba kane kam long eh tang na ka bynta ba ma ngi hi, lehse ba kiwei ki para bangeit ngin ïa sngewtynnat bad ngin ïaroh ïa U Blei lyngba kine ki jingrwai. Hynrei khamtam eh ruh ba kaei kaban mih na kaba kiba bun, ngam artatien ei ei, kin sa thied ïa kane ka thup jingrwai. Ïarap na ka bynta ka jingthmu kaba kordor haduh katta katta. Ba ka Ri Khasi Channel ka la dep leh lypa ha kine ki snem kiba la dep, ïa kiba ma nga ruh nga la ïoh ban peit bad ïa kiba ma nga ruh nga la ïoh sngew ïa kaei kaba kiba bun bah kiba la long Khristan bad ki bym pat long Khristan ki ai ki jingkren, ki jingkynthoh ïa kato kaba la leh da ka Ri Khasi Channel ban ïarap ïa ki briew ki bym don ka lad ban tei ïa la ki jong ki ïing ki sem, ban shong ban sah, ban rieh tngen na u slap na ka lyer, katba U Blei u dang ibit ïa ka ban pynsah ïa ki. ha sla jong kane ka pyrthei. U Tymmenbasan P Sohkhlet uba kren na ka liang ka Ri Khasi Channel u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Ahava Production bad ïa baroh ki nongrwai kiba don kane ka mynsiem ban shakri ïa ki para briew kiba don hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Ngi dap da ka jingkmen ruh ba baroh ki nongrwai phi ïa don hangne, ngam tip ban ngut phi ïa don, mo ngi don ba phi don 75 ngut tam. Hynrei ngi kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh naduh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Hapoh ha Ri Khasi Channel ngi don kawei ka motto ba kata ka long ba na ka bynta ban trei ïa ki briew kiba duk, kiba jynjar, kiba shiliang, kiba shiliang. Ka kyntien bym lah kam dei ban don. We will go to any distance ba ngin leh ei ei na ka bynta ki briew kiba duk, ki briew kiba jynjar. Kane ka jingïarap jong ngi na ka bynta ki briew kiba duk, kiba jynjar, ki longïing kiba kup shiliang, shiliang, shiliang. Ka la long doh, ka long snam ha ngi. Na kata ka daw phi i ha kata ka program Christmas Makeover ka jong ngi. Ym don miet, ym don sngi. Ym don thah, ym don slap, ym don lyer. Baroh ngi ïatrei beit na kata kawei ka cause, na kata ka long na ka bynta ki briew kiba jynjar, ki briew kiba shem ranat. Nga ngeit skhem ruh ba phi da kata ka mynsiem ba don bok bad ka kynhun ka jong ngi. Phi ïa don kata ka juh ka jingmut ka jingpyrkhat kaba ngi ka Ri Khasi Channel ngi don. Ha kane ka jingïalang la ïoh ruh ïa ka jingkren na i samla Wanda Hunlen Jones Kharlukhi, iwei na ki nongthaw jingrwai bad nongrwai, bad la ïoh ruh ïa ka jingrwai sdang na u Tymmenbasan Q Kharshnong nangta ki jingrwai na ki nongshim bynta ha kane ka album bad kumjuh ruh ka jingrwai pynkyntang na u Reverend P Dkhar, Secretary ka BSI Shillong Auxiliary. Kiwei kiwei ba don lang ki long u Bah Badap Lyngdoh, producer ka Ri Khasi Channel, Bah Larry Lyngdoh, co-producer ka Ri Khasi Channel, ki kmie ki kpa bad ki bahaïing hasem jong ki nongrwai. Ha kane ka por na ka liang u Media Plus un wanrah ruh ïa ka jingïakren bad ki kaitor jong kane ka thup jingrwai bad kumjuh ruh bad u producer jong kane ka thup jingrwai u Bah Baladonbok Kharkamni. Man ka sngi ko Trai nga im nga ïaid kum uta briew ba bit ba biang. Hynrei mynsiem jong nga ka khiah ka shai, ngan la ïeng ba ïai kyllon. Teng teng Trai haba nga phuh samkhih, u jingkmen shipor ma shem. Pynban mynsiem jong nga ka khih pisa, ba bam jur jingtip ba khiah. Kumba ong ba, ïa ka thup jingrwai ba nyngkong jong ngi ha Blei. Ba ïa ka thup jingrwai ngi la ïarap ïa ka project jong CDAC, ka Reverend S Waddington sha Mynsum. Hadien ngi la mut ban pynmih sha ka project ba ar, ba ka album ba ar mut nong. Te ngi la wad ki project kiba ngi kyrshan lyngba ka album ka jong ngi bad hadien ba ngi la pyrkhat ba ngi ïa ka channel ka jong phi ba don ka bynta ban leh ka mo ba. Ba dei bad ka pynshna ïing bad ba ïarap ïa ki briew ba duk, ba duk, ba Christmas. Bad kata hi ka la pynlong ngi ban shim ïa ka rai ïa ka ban kyrshan ïa ka project ka jong phi lyngba ka album ar ai ka tngan ruai. Roi ïa me Trai ha la ki sngi jong nga. Ngan ïai pynjah sur jingrwai shirta. Ngan ïai bynta khubor kylla ka dikta. Ïa me ngan ïai wad ïa jingsuk jong me bad ma. Kawei kaba nga ban ong lehse mo ka dei ba kiba bun hi ki briew ki ïohi ïa kane ka Christmas makeover mo jong kane ka, kim tip lad kumno ban ïarap. Lehse da kaba ngi pynmih da kane ka album ka lah ban ong lyngba kane ka album ki briew ki ïoh bynta ban ai ka jingshakri ïa kiwei pat kan da kaba ki thied ïa kane ka album kan. Te long ban ong hi ka long te kaba eh hi ka long ban ong ha ka rukom kan ïaid kan. Tang ba ka dei ka jingsngewthuh ka jong ka jingkyrmen ka jong nga ba ka jingngeit skhem ka jong nga ba lyngba kane ka album ba ym dei tang ba kane ka album kan dei tang na ka bynta ban long ban ngi ïoh ban roi ban ïaroh ïa U Trai. Hynrei lyngba kane ka album tu ka long ka jingkyrkhu da ki jingrwai kiba ngi sngap. Bad kumjuh ruh kiwei ruh kin nang tip shuh shuh shaphang kumno ba kin kne ïa ki kti ban ai ka jingïarap sha kiwei kiba don kyrkhu. It's a wonderful feeling. No with me. When I am down and broken, it's your loving hands that lift me. I feel your presence all around me. Ka liang jong nga ka long ba ka jingrwai ka don la ka bor mo. Ngi tip ha ïa kata ngi baroh khamtam kumba ngi mynshuwa khamtam ma nga lei nga wan na ka background mynshuwa, mynshuwa ïa ka music nga wan na ka rwai pyrthei nga wan sha kane ka tang nga rwai na ka bynta ka kam jong U Trai. Te ka don kaei kaei ka bor kaba kren ïa kiba bun ki briew kiba sngap mo lyngba ïa kane ka jingkathuh jingrwai kaba la pynmih mo. Ïa kaba la sdang dei ba la don bok ha kumne. Bad ngi ainguh ïa U Trai kane imat ka dei ka plan ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti jong ka Ri Khasi Channel ha kine ki snem ki mo kiba la leit noh ba trei shitom ban ïaleh ban pynïoh ïa kine ki ïing na ka bynta kito kiba donkam shisha. Mo kito kiba phi ong phi mynta kiba donkam shisha ïa kine ki ïing mo ki jaka shong jong ki. Te lehse lyngba kane ka long kawei na ka jingshakri ka jong ngi mo lyngba ki nongrwai ngim pat ïohi ban ai. Hynrei tang kane ka kti mo kane ka sap kaba u ai U Blei u ai ha ngi. Ba ngi rwai lyngba kine ki jingrwai ba ngi lah ban die kine ki jingrwai ki briew ki lah ban thied. Ba lyngba kane ki lah ban ai jingïarap sha kito ki briew kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Bad nga ngeit ba ki briew ruh da kaba ngi leh ïa kane kin sngewthuh bad kin ïohi ïa ka jingdonkam jong kine ki briew kiba donkam shisha. Jingim jong ngi ha pyrthei ba dap tang jingkylla, ban im ka jingim kaba bha ka long ba eh shisha. Tang ki jingsniew ki ker sawdong ïa nga, bun sien ha jingim ki wan pynbaka. Ha ka jingsngew jong nga ka long ba nga sngewkmen haba nga ïoh kane ka lad ban rwai bad ban pynmih kane ka album ïa kaba i ba la don bok produce. Bad ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga bad ka kyntien hi ruh ha ka liang ka sap ba nga ngan rwai. Bad kumjuh ruh kane ka jingthmu ka jong ngi ban pynmih kane ka album kan long shisha na ka bynta ka makeover jong ka Christmas na ka bynta kane ka Ri Khasi Channel. Bad ha ka jingsngew jong nga ruh nga sngewkmen ba nga ïoh kum kane ka lad namar ngim lah ban ai da ka pisa hynrei ngi lah ban ai da ka sap ïa ba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong nga jong ngi lang ba don ha kane ka por. Ka jingshem jong nga te nga kwah hi naduh shuwa kum haba nga ïohi ïa ka kumno ka Ri Khasi ka ïarap ïa kiba duk ei pyrkhat kum khynnah samla. Ngam don ei ei ban ai hynrei ka dei da ka lyngba kane ka ïing sngewkmen mynta lyngba kane ka thup jingrwai nga lah ban ïarap. Khamtam ko ïa ka long ba ki paidbah kin thied ïa kane ka set kaba long kawei ban noh synñiang ïa ka Ri Khasi, Ri Khasi Makeover. Te ka long ruh ba ym dei kein mo ki ri paidbah kin shu copyright mo. Ïa kane ka jingrwai kin shu peit ha ki mobile te. Te kaba nga kwah hi ba ki paidbah kin da thied. Kin da kan long ka jingkyrkhu ha ki thied. Khnang ban ïoh ban ïarap ïa kiwei pat ki para mynsiem namar kane ka thup jingrwai ba pynmih ka rwai ïarap ka long kawei kaba noh synñiang ïa ki baduk. Hear the Master's voices calling us to go. Words of love to proclaim, all the world must know. For in Him there is joy, peace and happiness. In His care all will find nothing but the best. Uba khatduh lyngba kane ka jingkyrshan kaba rit ka jong ngi, nga sngew ban long ka jingkyntu ka jingai mynsiem ïa kiwei pat ki nongpara nongrwai, ban kyrhai rwai ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa ba ki kin shim lang ïa ka sienjam kaba ngi shim, kaba kin pynmih ka thup jingrwai kum kine, ïa kaba ai ka jingkyrshan ïa ki briew kiba don ïa kam ïa ka jingïarap, ki briew kiba don ïa ka briew jong ka jingduk ka jingkyrduh, bad ba lyngba jong kane ka jingpynmih ka jong ngi, ngi skhem ba ka long nyngkong ïa ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor kiba sngap ïa ki jingrwai ka jong ngi. Ïa ki jingrwai ki don shibun jait ki jingrwai. Ïa kiba don ki ai nguh ïa U Blei, ki ïarap ïa u Blei. ki don kiba jia kiba shem mynsiem. Bad kum ka ter ban ktah ïa kawei kawei ka mynsiem ngi skhem ba long ka jingkyrkhu shisha ïa kiba peit bad kiba sngap ïa ka thup jingrwai jong ngi. Bad kaba jong ngi ngi skhem ba long ka jingkyrkhu ba kham khraw ïa ka Ri Khasi Channel. Bad kaba lyngba kaba pisa ngi ïoh na kaba dei ïa ka thup jingrwai kan long na ka bynta ka jingïarap ïa ka Christmas Meet kaba jong phi. Ïa me A Tre Wabha, maya ïa me u li pynbna. Da ri sumar ïa i im ïong i, wa chduh ïa i, ei lai luti. Kam khon U Blei thoh i ïa me, lei bha sñiaw i samnen ngam ye. Pyrthai katni bun dung i ma, shi kap na ha phei bakla. Ïarap A Blei, hei im u lai. Chirup wa me.